Sa shisien ha kane ka channel Khasi Khana phin ïohsngew ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba myllung bha kaba kyrteng ka Dark Purpose. Ha kaba sdang jong ka film, arngut ki briew ki kem ïa uwei u ksew bad ki tharai ba u dei u ksew ba shang makia ha surok. Ha kane ka kynti u i ïa lade ba u dang buiñ ïa la ka jong ka kmie bad kum u ksew u tip ïa la ka jong ka jingim ba la dep. Katba uwei u ksew u dang phet krad na kawei ka jaka ri ksew, arngut ki briew ki shem ïa u ha surok bad la rah ïa u khnang ba ki ïoh ban die ïa u. Katba kine ki arngut ki dang sangeh kali bad leit dih sha, u ksew u la sdang itlot namar khlem ai bam ai die ïa u. Te ha kata kajuh ka por uwei u khynnah lem bad ka kmie ki ïohi ïa une u ksew uba don hapoh kali bad rah noh sha ïing. Ha kane ka liang pat de u ksew katba u dang ïalehkai bad une u khynnah u la sdang nang heh nang san ka rta ka jong u bad u thiah lang bad une u khynnah jingthiah bad une u khynnah u ïalam kai ïa une u ksew sha ka jaka jong i mei ïeit ka jong u. Bad kane ka jaka ka dei ka farm ha kaba une u ksew u ïalehkai bad ki ksiar kiba don ha kata ka farm. Bad kumjuh ruh u sngewtynnat ha kane ka jaka namar u don bun ki jaka lehkai kiba biang ïa une u ksew. Ha kane ka farm katba une u khynnah bad une u ksew u dang ïalehkai, u kpa jong une u khynnah u wan peit kai ïa ki. Kumta une u ksew u la sdang ring tymmen bad hashen u la khlad noh na kane ka pyrthei. Hadien ba une u ksew u la kha biang ha kawei ka longïing, hynrei u dang kynmaw ïa la u jong u kynrad ba la ri la sumar ïa u ha ka jingim kaba la dep. Bad u la leit wad ïa u haduh ban da shem ïa u. Bad kumta u la doh la dait ïa une u kynrad ba la ri ïa u ha kawei ka jingim ka jong u. Hynrei une u kynrad barim jong u um ithuh shuh ïa u tang ba u la ri la sumar biang ïa u ha kane ka jingim kaba ar jong une u ksew. Hynrei une u ksew u ithuh pat ïa u ba u dei u kynrad jong u hi. Te kumta ha kawei ka sngi katba une u kynrad jong u u leit ïakynduh ïa kawei ka kynthei, u la leit bad kata ka kynthei. Ba kata ka kynthei ka dei ka samla barim. Samla barim jong une u khynnah uba la heh la rangbah. Bad u ksew ha kane ka jingim ruh u ithuh ba ïa kata ka kynthei bad ïa une u khynnah uba la ri sumar ïa u naduh dang rit. Te ha kaba kut jong kane ka film, katba une u ksew bad une u briew ki dang ïalehkai ha madan, ba une u briew un sa tip ba une u ksew u dei u jong u hi namar ba u leh thik kumba ïalehkai u ksew jong u mynba u dang rit ka rta une u khynnah. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongpeit.